Bawa ya ka isungo ipi ki press ki media tadi mesti tim ka ba kerki lala penolong ya ka press conference minta kini ka press conference kumban mai phang ka long bai thik halor ka peace process dan ka peace talk ka be dei bat ka HNOC ma nadu ba ka HNOC ka la thung yang kum tau representative jongka te la don ki meeting ki bangi lai kendo but kujing tristom jong iba pitaru ku interlocutor jong state government ru kadai ka balano senyang hai kani ka benta but hadu menta ka balala ban ya pendai happening ki la mano happening ki lai party kata kumur sarkar kami sarkar jela Meghalaya but ka icha kasang HNOC kalong ban yo menjur shwa ya ka safe passage bakin ai no ya safe passage ya ki nongalam jong ka HNOC khamtam la ram de yo baro alu ya ki nongalam shwa bakin yo banya rung yami lai lu chpo di India nang ban yo panya chakmat ya kata peace process kumba la tmu da baro lai party kamut ka taka tripartite agreement maladon banya warla eta ka peace process te ka banukong kalong ka menta ka wala yo bajung menjur kadai kasih passage bat alo ini benta long chuan jadi ka alat sekilat patai kubor ban supentip kendiat di development nama kala jerong ka por naru bala sedang adu ni kesni ka benta te ka ba ya ka bang ka tawi kalong bakasih passage na kalian ka central ka state berkai Chelsea kalau yang menjur mat menta haki nang ni sakmat long kilala ban rung ban mi ban wat ban sa ame kalaya por India pu sam de India ru kanang ban penya sakmat ya daga peace process kani ka safe passage kan dei ka nila ban ong ba kan wan shwa ka ceasefire agreement ne kai ka safe passage ka ba people emblong larang ye kan bukan wan shwa ceasefire ne kan wan shwa safe passage nama kani ka konteks menta kalaya fair kini konteks menda kalai fair tak bomot nakalian ka sarkar ban nakalian ki sarkar ban nakalian ka agency kalau yang menjur yang ada condition of safe passage klan bala da hak banyak keran ni ceasefire unyo banyak keran banyak klan banyak chakmat di political issues political agenda ulang banyak chakmat ani kani ka safe passage tharai nado manno kan long effective banyak keran ni kata ke bakalong long nado bang nilai kendo nama melawan len hawala ya ka peace process komot kajinya kendo ya kinong ela HNOC kala je kilawan kilalek la ya kendo ame kala ai nong kilawan kiwan kil phaino to sushim no ba indirectly nado kitu ki por hi ba la sedang kam ka ba la arbanai menta long kala ya ka safe passage to menta long kai ka ban long official ka safe passage kalong ba kinwan pat hi khaw kinong ela ki ba khamnon lor jong ka HNOC kenang ba lada ki hap bansong bansa sini sa po sam di India tu kinong layu bansong bansa ban pentulun ya kan dia hakno kedur ka government kan sedang ya kata ka jing ya keren yasuk bat ka sang HNOC claim ka ceasefire kemental da fiong ba kumno government kan ya keren yasuk ba ka HNOC claim ka ceasefire kum ngau mental kan ni ka konteks kala fair menta ka konteks menta kalong bani proceed ya ka peace process ya kan te kata ka jinga kran habi de ka ceasefire ni ki wegi agenda ki bahap ban ya kran ru kan dei adin ka safe passage nang dalayo shong makma across the table nim se shai kita ki je bo te kum ba ni la ban ong ba ka jing se fu jong ni ka long ba kan ni ka safe passage ka mot ban aila tiki ban wan ban ya kran right but ka state government across the table kading ta umdai tang ba state ba central government aba sadan let's say pila ong tabaga government ka agree ka safe passage pila ban share bangi le siki top leader juga channel siki ban participate ka peace talk mano sarai to kumba la jujia hagi di benai wala dep to kemun nagal yang foreign secretary baru political secretary ka chelsea ka ya wan ni RCM mesin ban ya kendo ya ki beriu jong sarkar jela bali ban ya kendo to kemud kita kila de wan kila de black te dalayo ka safe passage pot saki lesi na suang la bandai haka level jong secretary ru kila la ba nila pan yo ka idea tharai hado kan nungut kini ki dukhat trong ka sang HNOC ki don ya menta long nyim pala banai record ya kata banang banong badu nungut ki don long 4 suya hak nomor ka timing ka palong kan ya
tip dari kita kan. Bahasan ka HMC ka lapan pamo ba ka ki ka jeng kan kalong within the framework of the Constitution of India. Desi ki try phi yo ba la mnya kan ki jeng kwa to ba kham kong san jong ki ba ki kwa ba kan mak sarkar. Kata kalau fikir feel sih kalau akan dia ke second phase jong ka negotiation process. Nama yang mendai ka jeng yakran ke jengnya dialog. Kadang dia bertanya ka si passage. Long habai dia kata bahwa orang kalau dia ke political agenda dan ke political issues kita bani apa ndai. Dia kata 4 don kalau mau jengnya kada kadum. Tuan kalian jo fimo kong we samla orang ba ba ya ba yakin ki jeng ki jo ki samla jo ki samla barang. Cái gua phi yu i na kan ni ka jeng wan to ka channel si ban wanya kan mak sarkar. Di long ada ni pe ka kada kita orang ba ka jeng mo kata jeng ki samla ka jeng bitar ki samla min dai. Kemla banlan bagi ni ka bakasa ka chelo si fan following ka don ni menda. Kementa lada persiang ban ora itu peace process kamu ka jela ka haban community ya ki bang imla ban mundur haka por ki bangsawan. Kantam community ka juk ba mau ki ba ki khut sama ki suya churum shaneng ka frustration level ka jor long ka bun ka benda. Te ka ek jini jong abang lala ban ya ther ki mak jong jai bunre. Lala ban ya ther ya ka issues jong ka state lemba ka ni ka peace dialogue jong ka sanction si bat ka arli ki sarkar. Tengah serai lala am pendek ya sibun ki kerum keram lemba ka ni peace process kata ki ke jong onong jong ka jela jong i hawi de ka sung sai. Kalau kani kalanti. 10% ni kelapa ya dulu tadi. Ala manong 4%. Tiga mut ngila ban ong ba kani ka kan dalam sa kataban desban